Sa sisin ngai kublei pi baro ki parbangi ki bait ki ba syak skor bat ki ba sngap ru in ga kubor ki ba pej ru ia gane ka program Bible study kawan lam mi pi ishapi nang ba jong Good News TV haman naga jan miet singpalei ngi pen pau yusungu ka ba kraw e oblei ha bangi artli ki episode ila dap ban ekran ha ka episode ka baneng kong le ekran sipang ga gospel ka ba Wapstol Paul la kren ya ka jingalap jong u bat ka phang ba liap ben ti ka long na ka Roman iway kalong ka dekat ka badan kong hadu ka balai bat na kita ka je kren jong ngi la yo ban ya kren ha ka episode ka ba ar shapang ka gospel jong ka hok the gospel of justice bat ha ka ni ka janmit ngin pai sya ka weipat ka banta halor ka ba Wapstol Paul la kren shapang ka gospel ka bu yalap baga gospel u Jesus Christ. Ka episode ka ba ar ka kren hingi siya pang gospel jong ka hok. Hakan episode ka ba laing ini kren hakan ka janmit siya pang ka gospel jong ka jing sngusen ay the gospel of compassion. Haka ministry utra Jesus ki parabangit ki ba iet ngin siya me ka way ka pang ka bangi pet bnia pet shin ba ba kata ka long ba don ka jing sngusen ay ka ba kraw bat ka ba jeliw kat siya ka ba ulet. Kaktin sngusen ay kaktin jong ublay ka don artali ki benta bat ka kentien ka banengkong ka bela ban syam ha ka Old Testament ka belatip ya ka kum ka kentien rakamim ka bawan na ka root word na ka kentien tenrai rakam ka bamut the womb la na ka pelakun ka ba pasyat ka jing iet ka banadu ka pelakun ka thewi ka jing iet ka ba shlei ka badon ha ka kemi ka ba pun ka belakai la jong ikun iba iet jong ka lani ka ba pen ishna ya kata womb love na ka jing iet ka banadu na ka kepo ka kemi ka balakha ka balapun ngi i ki parabangit ki iet ha ka jing long ublay ha ka Old Testament udon ye ka jing long ka badap da ka jing sosen ai but i ka we ni ka bentang ila ban syam ye kata ha ka sam ka shispa asabusan khat ka pra ka ba ktin jong ublay ka utrai uba ai ai but ubadap ka jing sosen ai ha ka kitab ka bathamai par ka New Testament ngi syam bo Jesus ubalong ukun ublay udon ye ka ju ka jinglong ka ba ukpa jung udon ubadap jing sngosen ai ne compassionate ha ka New Testament ngani i bo Jesus udon ka jing sngosen ai ka ba kraw ya ki briu kat shi ka bulet kat ki ba u ya kendu ha ka tin tan ra ha ka New Testament ha ka tin Greek ka ne ka tin jing sngosen ai ne dap sngosen ai ha ka tin Greek ya ka ne ka tin jing sngosen ai latip ya ka kum ka splagni somai kaba haga ketin tenrai ka kamut bat ka theu kaba khi nadu telong jong ka kpo haba shepti ngila ban yo sngo bangi yo sngo ru bagi briu ki ong bagi briu ki su snir ne ngi su snir ne ngi su kpo haba jur palat ka jingkta ka ka jing sngo ka don ban pen khi ya ka kpo ka jongi haba don ka jing sir ka jo hangi don ka jing shepti hangi dan ne don ka jing i jungi ya ka no ka benta ka ba don ka jing kta bat gedap da ka jing sosen ai ka kta ya ka kpo ka kta ka jing sngo ba ka kta ka dot nut ka jongi andre hagi Greek ka basngo tanat ka long ba bu e kitin tan rai splagni zomai ka bamut u Greek unget ba ka jing sngo ka ba kham kraw nene ka ba kraw tam ka de ka ba kta ya ka jing su ka ba nadu ka kpo ka jong u ne ka briu kani ka long ka nuksa ka ba jan e bingla ban syam haba ka kemi ka yo i ba ukun ne ka kun ki badang lung ki badang red ki kelon ki kenrup keloi ki kedup keloi ki serput serpai ya kata ke dak mong bat ki krok ki kejor bat ki sop ru de ya kata ke jing mong ne ke jing ot ha kata ke jaka ka ba mensau kani ka pen ishna ki para bangit ki ba iet ya kata ke jing su ka ba don ha ka kemi he ba katang shui i ya la jong ikun iba kelon iba ur bat iba mensau ngam tip la kane ka jing phalang jong ka san perkhat jong ki Greek la ka deine em kumni haki babun ki jaka bingi persyang ban pet la kendong ne hasor ngini iya ka ne ka we ka jing shisha ba ka ne ka jing shisha ka dei ka ba don ki khun jongi ki ba kelon don ki khun jongi ki ba ur yo le si don na preng jongi ki ba shim ki khun shua bangin serput serpai shua bangin kedup ngin krok ngin kejor ki ban sok spanya ki jing mong jong ki ngi syok ngi sempat ki
ngayu kini la ka jong ki khmat jonga habai ngelet chaka ba kham kendong habai klung ibadang red ar na lai snam ikelon hasurok ne kelon hakapor ba yat lenti ba ikimi ka kimi ka ashit hap na ka met keno ikon ba imnang banyan hakasan perkhat jong grik usu ubu bat uthap ya kane ka phang hakaba usngu thu shai kedar ba ompat don mano ban kham shep tieng ban kham sir ne ban kham su jer palat ban ya ka kemi haba don ka jing don jing kta don jing mensau ne don jing haga kun ne ukun balakha balapun da ka kemi de namar kata ka daw ka kentin jing dap sngosen lapan serim ugrik balong kata ka kentin ka ong ka bakhi nadu telong jong ka kepo ki prabangit ki bait ka ka kentin compassion ne ka jing sngosen kamut tang ban su snolem ne badon kata ka jing snow day ban ong nga sngosen yapi ne nga isen yapi kamkut tang kumta kane ka kentin ugrik ka ulabu ya ka splagni zomai kade ka kentin ka bangi kala ban khot ong ya ka kentin pareng love in action ka bangi it habangi it bat bangi sho jing it yano giba it giba thon jongi giba hing hasem jongi ne ya ki parok parajor ngi ki para bangi ba it jongi ru kumju ngi persyang kat la kat yai ban le ban kersyan bat ban yarap yaki ka kentin compassion namar kata ha ka kentin tenrai jongka nadu ka kentin ka balabu ha ka kentin hebru rakhamim bat kumju uru ha ka kentin tenrai jong ugrik ka bala tip eka kum ka splag ni zomai ka dei ka bala su ha kata ka jing penyeso bat ka kemi ka bakha ka papun ka ba ai ya ka jing it ka ba shlei ka ba dap jing isnei na ka bata ki khon ke ba kala pun bat kala kha ya ka ne ka jing long ngila ban ka ba ublei ulong bu ublei udon ba de ka ne ka jing long ka ba ublei udon lap bu ru aka ha ka dok not men ba khun jong u trai ba pen jing Jesus Christ wan long breu shasla jong ka ne ka prathai abangi persyang ban pet ya ka ne ka love in action ne ban don ya ka ne ka compassionate heart ngila ban jer shibun teli ki bentang ki bau trai Jesu ulale berkata ka we ni kita ki bentang ngila ban shem ka dei ha ka jing besai ke san hajar ngut tang ki rangba ka ba tin jong play ka le thu bar ngila ban shem ke ne bro sau teli ki benta juga gospel berkata ka dei ka ba pla bar ka long ka ba kongsan ba ngin sngu thu ba ya ka ni ke jing besar jong try Jesu la record eka habro sautali ki gospel but haga baneng kong ngabu eka kum ka mat perkhat hang ne ka de gospel kat kum Matias kal nom bakhat sau ka khot ka bakhat lai hadu ka ba ar puwei ka ba ya thu yang ngi ka jing shisha ba try Jesu hadin ba i o pat ba bun balwan but u ya ka ba ban sha skor ka tin ka jong oblai ban sha skor ka jihi kai ka jong u ban yo ru ya kita ke jing hikai ya galenti jong ka beneng utrai Jesu yu i ringkat la ka be jong ki senran jong u ya kini ki pat ba belin ba ki bala don hapo jong kani ka jaka kani ka teks ka thu engi ki para bangi ki be bat babun na pleng jong ngiru habangi pule ya kene ngi kampelet jingmot ya ka jing besa utrai Jesu ki sana jarngut ki balong tang girang ba ringi klet pat ya ka khot ka bakhat sau ka bala bu ha ka ne ka benta ka ba kren shapang bau Jesu usngosen habo yu i au ne pat ba ubabun ha ki khot ka bakhat sau om sham le thu engi ya ka jing sosen utrai Jesu halor ka jing than jongki ande ka khot ka bakhat sau ka thu ko ong bau Jesu la pet yu pat la pat ba babun ubala but yu ula dap da ka jing sosen yaki bar ula pen khia ka jing pang kabaki kikit ong kaktin ka jong ublay ngila ban i na mar kata bi persyang ban ngam ha ka khot ngi i bau trai Jesu i gibril ko i gibril ki matla i gibril ki badan shibon ki jingpang ha ka met jongki bat ka ne ka jing sngo ka badan ha ka donot jong u bat ka ne ka jing sngo ka badai ka jing dap sngo snai ka pen ki ha ka donot jong u bat umla tang ban shupet henry ula kener la jong kiti jong u ka tin jong blai ke thu hangi bat kalong ba ula pen khia yaki ki babun ki prabang ki ba bun sin ha bagi persyang ban pet ya ka benta ngini i yaki lightly ki ba khrag bo try Jesu la le bat kani ka wan na ka telong do nuot ka badap jing sosen ke jong u ba kata ka long ba ula penyo haki lightly ki benta ka bele sin na preng jongi ngim dak poi perkhat la ngim dak
perkhat bah ne perkhat janai shapang jong kani ngiu i ke khat perkhat sau ba utrai Jisu ula dap dek Jesus an ba ula pen khia ke jingpang jong ki ong ka tin jong blai ba hadin jong kata le ya thu ki senran ba kini ki pat ba baro ki le than ba ula ai haki ya ke jing besa ke jing bam bat igini ke jing bam go besa kalatam hadu khat ar tu kri ru kumju bar ka benta ka balai ngil aban syam ba ka de benta ka ba sop spanlut iki baro ba kata ka de ka jing besa jong u ya ka tien ka jong blai namar kata ka daung ngil aban i heki lightly ki utrai Jisu la le ka benengkong ka de kajing penyo jong u ya kajing penkot penkia ina kajing kot jing kia sasisin pat ya ki briu kepada hapdeng jong kajing tlot jing swai kajing pang ji shitam kabamot bau ai ki ya ka wholesomeness ne ka complete physical health kabenta ka ba aru ai ki ya kata ka physical feeding ne kajing besa ka badan kam ban besa ya ka kepo ya ka met ke jong ki bat ka balai ka day ka spiritual feeding kaba utrai Jisu hiu la besar hiu pat ba babun habing ngila bani i ke ne ka sermon on the mount ne ka jingalap jung holo rulum ngila bani i ba utrai Jisu la kred si bon ki ba crown ki ba nella bat ki ba don shisha ki sbai haka naga bata ban yalam ya ka jingim jong ki banget ki bala bud u haka ta sngi ki pra banget ki ba i habu utrai Jisu uyu i nu pat ba babun uyu i ki jingpang jong ki u i ki jingkit ki jingkhia ba ki don ha u umla ban susha hangta henrei ula pet ula khmi ki rengkat ka jingdap sngus nei bar ka kti ka besbun jong u kala kener yaki utrai Jisu haka jing sedang jong u ka ministry ula let ban syak penbaptis sila de kumbalong kerukom berkata kalong hadin jong kata ula let ban poi shri klau ha jing lam jong mensim bakut bat sau po sngi ula don hari klau utrai Jisu ula syak tangan ula syak jingit usngo thu biang ya kane ka jing tangan kalong kumno om don mano bala ban kham batai ban yauta ubamat ya ka jing syam lengba ka jing syam neuta ubalamat neno experience dalade yalade kumno usngo thu ya kane ka jing than kalong ka ba pensu penthare ka kpo pentlot penswai ka met baru usngo thu biang ru ya ki pat ba bon ki badan ha ka jaka bagi don ha pedang ka jing than badan ha pedang ka jing sliang banamar kata ka da udap da ka jing sngo snai umla ban sya shu ngap mian satya bad shumla penlet thli ki henry ula kner ka kti baru la ai ya ka jung busa ya ki prabangi ke be ke bangi yo banta jinghikai na ka banta ka gospel jung compassion lang bajon ka janmit ka dei kani ka bahakini ki lai tali ki nong rem ka jing penyo utrai Jisu ya ka met ka bakot ka bakhia ka dapura a complete physical health ka banta ka ba ar ka ba besai ka jing dap jung ka kpo jung ka met ka jing sliang ka jing thrang ka jung ki bat ka balai ka jing besa ya ka jing im ka jam sim ka ba ai ka ktien ka ba im ka jung oblai ka ba don benia thu apreng jongi ha ka por ka long bagi don shibun ki long ying ki babam sim man ka sngi na ka ji kamai ka ji jongki ki don ru ki long ying ki babam kendoi jakpo ha ki ying ki sem jongki ki bam don jing besa ki bam bit bam biang ha ka bam ka di don ru ki long ying ki bam da trei shitom klem da trei boro shi snem ru kim don kindang don ha pedang ka jing pahu pahai andre ki don ru ki long ying ki bam yo ban bam lada om yo bela tang shisngi ki be im kendoi jakpo kini lada kidu bela shisngi ki syak than no don ki balang ki bashlei ki thiar pelang pisah jongki don ru ki balang ki baraitoi wat ban siudap ki jinga ingu jongki ru kimla utrai Jisu ki prabangit ki bait uhikai ya ka balang jongi ban long ka balang shitulup ka holistic church ka bangi kwa ban khmi om tang ha ka balang trai ka balang shnong jongi ki balang shnong jongi henrega ba kham sngo thu ka long ba ka balang jong kres ka long shitulup ha ka pertai hi baro koi ka hikaya nga namar kata ba yang ilang baro ba utrai Jisu udon ni ka compassionate heart ka jingdon ni ka mensim sngo sn ai dap sngo sn ai bat da ka ni ka jing dap sngo sn ai jong u open i ka jing i ka bamayan blai ko penyo ha kita ki bakerdu ya ka jing shlei ya ka jing dap miar penyo ha kita ki beraitoi ya ka jing bit jing biang da ka jing krisyan lang jong kita ki badon ka spa ka phau ka badon ya ka jing don jing em ki badon ru ya kata ka jing la ban besa ya ki ka balang ki para bangai ki ba yen
Ngiladai ban kam perkat thamai let si hagi babun ki banta ngi shoyas ngawi kan ka we ki jing shisha ba kata ka long bahabangi perkat ya ki ngi perkat tang ya ka banta kata ka spiritual feeding ka jongi tang jing besar ka badai ya ka mensim ka jongi ngi klet pat ya ka met bat ngi klet pat ya ka do ka jongi namar kata ki prabangi ki bait ka bingi don ban hikai lang ba jon ka Bible study ha ka janmiet ka bo apostol Paul ula kren siya ka gospel u Jesus Christ ka gospel ka bo Jesus Christ uyalap ka gospel of compassion ka gospel ka badap da Jesus nei ka ba khot yang nga ingilang baro kum ki balang bangin don ka Jesus nei ha bangin don ka jingdap karhai ki ying ki sem jongi ka jingdap karhai ki balang ka jongi nginlong mangi kinong Krisyan ya ki kam jong kita ki balang ni ki long yang long sem ki batlot bat ki baswai ki parabangit ki bait leng ba jong kani ka bantang la yo ka jihikai ka banengkong ka banta ka ba ar ngila ban yo kadai na gospel kat kamu Lukas kalau bakhatlan kat bashipau du khat nyo ka ya thu engi shapang ka jingania hapreng utra Jesu bat unong sensyar jong ka synagogue ha ka bale thu e ka kamba abo utra Jesu la le shapang ka we ka briu ka balapang hagi khat pratali kisnam ka ka briu ka rio e ka jingpang krau ba ka tin jong blay ka le thu hangi ba ka ne ka briu ka don ka jingkedor rengkung ka ong ka tin jong blay ka bamut ba usengkai jong ka umla ban yang bet ukedor bat ka jingkedor jong kala ban penmudur yang ki parabangi ki bait bahkan ne ka kentai kamla satya ban pet markhmat yano namar ba ka don ya ka met ka bano rengkung ka ba kedor rengkung bat namar kata ka ba kayu iman ka por ka dei tang ki selak jat ki betlot ki jongka kamla ban ya kran markhmat batno haba ka kwa ban pet yano de ki khmat jongka ru le si ka hap ban persyang ban kerda hadu kata bat ka kene ki parabangi ki bait ngi ya ka jing shisha bahkan ne ka don ha pedang ka jing soksat ka ba kraw hadu kata habo Jesu te uli i ka ne udap da Jesus nei ong ka tin ka jong blai bar habo dap da Jesus nei utip bahkan ne ka sngi ka de ka sngi ka ba udang hikai ha ka sngi ha ka synagogue bar ha ka por ka bo hikai ka de ka sngi sabatan bat ya ka ne la perking de ki jiu bar la but renti ru de ka anjong ki banom penkhia hakum kan ne kesengi ka bakentang kesengi sabaton. Andai Jesu layat kampalat ban ya kata beyond ya kata ke legalism ne ya kata ka an ka balabu andai u kampen jure ka jing susun e jung u ban ya kata ki an ki kanun ne ki an ne kita ki kendon ki balabu na ka benta jongki ubriu ubadon hapdeng jong kan ne ka jaka udai nong sensyar ka senegok ubalakran persya e utra Jesu bahwa pun kia ya kan ka briu hak sengi sabaton uneu briu ula bunkam hadu kata-kata ban penbet pensut ban penyahat iki kam jo ka synagogue kat hadu bo ula matla ya ka jing krau jong ka buram go jong blai ula klet bat ula matla ya ka jing krau jo ka briu ka jing kedor rengkung jo ka briu ula matla ru ya kane ka ksangti ka bo blai ula le leng bau try Jesu iki kamba ki ba kampla ki bo le hak ta sengi ula kelet lut ikita ke baro andrewi itang ya kene kawai da kata kalong bangan bat scam ya kene ka kendon ba kendon ka ubat kalong bom day ban penkhia haksngi sabaton hangni ngi ki artli ki ba crown ngi yo Jesu badap Jesus nei ban ngi iru yau synagogue yau nong sensyar ka synagogue uba syong haga jaka mane uba syong ha jaka hikai kitin blai banrei uba don pat ya ka donut ka bom don jings ngosen ei kaniga Bible study lamba jong kanina mar kata kapan kan mau yang ngabri phi para bangi kebein ka ba Paul uyalap Paul ukren ya kaniga kubor ka ba uong ngan yalap ya ka gospel ukres ka gospel ka ba ukres uyalap kaniga gospel jong ka jings ngosen ei ka compassionate gospel of compassion barhakan mar kata ka daw kaya thu hanga badangi habangi long ki banget kinong but ke jong tra Jesu kum ki khot jaga balang ngidon kam ban ken maur kendiang yen ka wei baga gospel ka botra Jesu udan ban pen kan mau yanga ba ngilang baro kinong yalam balang ki khot jaga balang ki balang hi baro baga dei ban don ni ka donot ka badap jing susun ei bun le sina pleng jongi ngi kampen let jingmut ha ka ba pendap ikita ki benta ki ba kraw na ka benta ki an ki riti ba ki tradition jongi kat hadu bangila klet no ya ki jing susun ei ki jongi
Kiba bun sin utra Jisu lakren hagini ki banta baro. Berkawe ki jing shisha ngimlak ban len ki parabang ki bait. Pin syam ha baro ki banta ki utra Jisu dumok. Syam lo dumok ia kan nuti. Syam lo dumok ia ki badok. Syam lo dumok ia kita ki ba im ki jing ki jaklia. Syam lo dumok ia to briu bala pet jengai no bala sak kamano. Ndeu dumok tang ki briu ki besngohok. Usu dumok ia kita ki briu ki badon ia ka self righteousness. Ka jing sngohok holiday. Henry yakini ki beri ki ba dok ki ba raitoy ki ba pop ke nuti ki ba telot ki ba pang ki ba kreo baro udon ka compassion par udon ya ki jing skosen baru ai na ka banta jong kini ya kata ka jing don kam jong ki ka jing pen khia ka jing pen tengan bat ka jing don rengkat ka jong ba usngo bakin sngo ba udon hajan hasnda jong ki dena mar kata ka tin jong blai ka pen kan mawengi ka gospel kat kum Matias khatway arpupra ka ong tawan pi baro ba thait ba kia ka jengkit dengan penjam ya pi utra Jisu uyalap ka gospel of compassion ka gospel ka badap de Jesus nei andona preng jong pi ki badan ying sem ki ba krau ki badan preng jong pi ki badan preng jing plot jing swai dana preng jong pi le se ki bala ya lengkar ba kan ka porthai dana preng jong pi le se ki bala im ka jing im ka mi dei dur satia ba ka mon ka ba khut ke jong blai ublay syam lawan na kabanta utra Jisu syam lawan na kabanta ban condemn yipi ban penrem yipi Henry wan ban wat yipi ban kro yipi ban sop spanye ke jingmong jong pi ban kelipat yipi na takajaka ba pi kelon ban yalam yipi shagalenti kahima ka jungu ba ka jingkhot jungu galong katang kawai ban kela ka bamot ban phaino lenti bomman ban im hasnda jungu kum uta ublay hakijing im jong pi baru ublein kur khun ya rap ingi lamba jong kane ka khubor ha kane ka janmit bagan ka Bible study kawan hikayengi bakum ke balang kum ki bangai ngin kham pen let jingmot da ka bandon ni ka gospel of compassion ka dot not ka basngos ne ki wai ha bangi i ki bre ka jot ki barai toy ki bre ka tlot ki baswai bat ki bre ka dan ka jing tlot ha ki benta babun ngin long mangi kita ki channel ne kita telong jo ka jingker khu na ka benta jong ki ublein ya rap ngker khu na kabenta kaburam jeng amen ngia duai ngai ngu yame au blai si sin pat lang bajang na ka janmet ngi penyo en ka por pakodor lang bajang na ka Bible study ha kan ka por kar khu yengi ya kini kijing ya slok ka jongi kijing shat skor jeng yakten ka ba em ka jong me ko pa ya rap ingi bing la ban em ka jing em ka ba mehi kai ngi bandon ka dok not ka ba dap Jesus nei haki jaka ba don Jesus nei shu ko trai ngin long mangi ki breu ki balak wan ra e Jesus nei ban ya rap na ka benta jong kita ki breu ki badan kam jing rap nang ba jongi ibu ti ka por basa berker kulangi baro ki besyak skor bagi ba pet ru e ka kubor agar te mai Jesus ngi duangi paning ni baro why not jong Jesus kri jongi pelai jing ku bukan sai tam jong me bagi ji ba ka phala ka mean jong blai bu pa ke jingai e Jesus Christ ba tra jongi lembru Jesus slok ka buhun ka bathiang ka pentingan basyat bor musim ko kini ki lai jing ku bami na we blai long rengkat lemban ngi baro bagi banget satlak kan ka pertai naduk mentah syrik bom jukur ru amen